Laong haba umasi uladap kumpa khatwais nem karta. Kikmi kikpa jong u kilalet ya lam ya u syakaway ke hospital. Bat hangta ki doktor jong kata ke hospital ki laong ya kikmi kikpa jong u. Ba uni ukhon jong ki la syu panhe pansan hakamet jong u. Bat lada kimyo banle ya ka surgery ke badon kam. Une unsa kot tang kumne barok syirta. Tang kumba saupot lai in chi AA. Henry kumno pat une ukna tang ha saupot lai in chi kerenjeng keryot ulak pat banlong kum uwe na kita ki peliar football ki bakrau tam hakane ke perthei. Te perlok tu menta nginye sengap nau ya ke kana syapang ke jingyai lenti ke jong Lionel Messi. Laong ya Lionel Messi lakha ha ujun jong ke arpo sau terik jong usnem khat khandai spa prapunyo haka shnong ret ke bakerteng ke Rosario ukpa jong u bakerteng u Jorge utrei haka we ke factory shnanar bat ke kmi jong u ke bakerteng ke Silia ke trei kum ke syakri syeng ki preu kumta u Messi syam lawan na kalong yeng kalong sem ke beriuspa layathu kana ba hamar ba Messi udang nang banyai katiar nongkong ke bawile kai kadei kabol bat ukpa jo uju ong barbor ba kini kidon kajing yadei ayure ayu kaba la shisha ban batai bat tang hakarta kapasan une ulalek banjoy nya kawai ke klop ke bekerteng ke krandoli ke klop ha kaba ukpa jo ulongkum ukuj enda uladap kumpa prasnam AA ula lek pat panjoin syakaway pat ke klub ke bakam he bat ke kerteng jong keni ke klub ke day ke Newell's Old Boy bat laong ba udai ukana ubaretam ha keni ke klub kumta namar keni ke jinglong ke jingman ha kerenyeng kerayot ke jong u kiway di ki kena ki syat khot ye ubarbor kum uperjong Henry ke ke bakini ki kena kimtip ba une uperjong udon kabor jadu ayuri ayu kiong ba udon shisha ya kata kabor jadu kaba ula aban ong bat pan hukum ya kabol ba kan lek kat syaba kwa pakale ha ka jingle kai hamar ba utang syuyo ya kabol kini wat laki persyang katno katnoro pan yo kem ya kabol laki kechat jogo Henry kim omla setia Barlaong bakani ke klub kalau job hadu kumba cis pak sen ter haga jingele kai ke jongka klem kano ke jing sya rem bat kalau yo ru ya kanam kum ke mesin prapunyau ke badai ke suloi mesin yele thma hagitu kipor Henry kani ke dai tangkum ke jing stang ke jing yai lenti jong Messi namar ke jing po sniu ke jong u panlong kum uta urang yele kai football ubat pitam suki kalstang banca no namar laong bahagarta ka bakhandai snem AA Lionel Messi usange no panhe pansan na gamet Henry ha kabastang kikmi kikpa jogu kimsyam la perwa AA namar bamakiru kidai ki balangkot pat ki baritmet pat yo le si kani kadai ha ka jeans lani kadai ha ka jinghiar pateng na kikmi kikpa jogu Henry enda Messi uladap kumba khatwais nem AA kimla syu ban ngej bagane kadang dei ka jeans na kikmi kikpa kumta kilelek ban ya lam no yu syakaway ka hospital ban lek ya ka medical check up enda la dep ban le ya ki test paper ki doktor kilap ba udon ya ka jingpang ka bangi khot ka growth hormone deficiency ka jingpang ka bala ban penret ya kamet kiong ba kila ban sumar ya ka Henry ka longpat ka barem dor ba bat ka bakot hadu chilak tengka ka ba injection tang ha ka chipnai lajan man la kamet Lionel Messi usyong marway ha ka kamra thia ka jongu upet yala ukternya bat uha pan inject yaladi man la kamet lajan paro chisnem ka klub Newell's Old Boy ka kular ban yarap Henry enda kala yo ban pet ya ka jinglot ka jingsiu
ka khang no ya ka jing khang ka jong ka kum ju ro habau pa jong u lech shaka river plate club da ka jing ye soy sos kular ba la da ka club ka tre ban ye rap ye u ha ka ban siu ye ka bai lot ka bai sep un san no ye u Messi ha ka club jong ki hadin ba u la koi no Henry kanero haba ka le yo i ye ka ta ka jing lot ka jing sep ka ba ka ha ban siu na ka ban ta ka jong u makaro ka khang no ye ka jing khang ka jong ka lajan Arsenal AA ka yeng ka sem jong u Lionel Messi ka ha pan ya leng ba kini kijing e baro klem unu ne kanu ka bawan pan ya rap ya ki Henry haus nem arajan kat ba kidang ye shong kai baro chiyeng kan san ka phone ka lering ukpa wat ulelek pan jubab ya ka kani ka dei ka phone call ka ba pen ka la ya ka jing im jong u Lionel Messi bat kani ka wan na chiliang e ka tu riau ka dei na tu ka Spain ka FC Barcelona ka klub ka ba he tam ha po Spain ha kitu ki por ka kwa ban yo i ya ka kom ye le kai ka jong u komta u Messi lembat ukpa ka kmi ke la mi no na le yeng pan le shadu ka Spain la ong ba ha ka sngi trial ne ka sngi ba ka klub ka pen ye le kai ye ki khana ba kan jet ye ki pliar na ka banta ka klub katas yu Messi ka ne tang ar minute ai habau sport director jong ka klub u yo i ya kor kom ye le kai u Messi ong tang chi kantin je u coach san yu Henry ki wei pat de ki member jong ka klub haba ki yo i ye ka jinglong ka jingman ka renyeng ka rayot ka jong u ki ong ba u ne umla ban le ai nag banta ka klub shu ba u don hap deng ka jingpang ha ka ne ka jing ye tai nia la pen slem no ya ka kontrak jong Lionel Messi bat ka klub Barcelona Henry hadien tang shi te yo ai u sport director jong ka Barcelona ula lech ban ye kendo bat u pa jong Messi ha ka wei ka restaurant ha po ka ta ka restaurant la ong ba u sport director jong ka Barcelona ula tho ya ka kontrak jong Lionel Messi bat ka klub FC Barcelona tang ha ka tissue paper namar paka klub kam shem la ai ya ki paper kontrak ha u habau sport director jong ka Barcelona ula pen iya kani ka kontrak ka ba ula dep ban soy bat u Messi kini kim shem la mon satia Henry kin le ta kum no pan haba une ula dep ban san lot ya baro kumta kumla shai kila khot biang ya u Messi pan le biang ya ka trial ne ya ka test la ong ba mar ba u Messi u dambet ya ka bol ka kachat ka jongu baro ki member jong ka klub ki jause pan pet ye kur kom ye le kai ka jongu kumta da ka jing snyau hun pa da ka jing snyau san ai ka klub Barcelona ka kloi pan priang ye u Lionel Messi sha ka klub bat ka kularo bakan siu maka ya baro ka jing lot ka jing sep ha ka ba ye dei bat ka ne ka jing pang ka jongu bat dei hang ne hapo ka Barcelona madan ye le kai sachisin la sedang biang ban shna ye ka machine pra phunyo ka ba satar bat ka ba ihun shisha ban pej hadu kini kisngi ki por ki pamenta ka kul ka banongkong e jong Messi na ka banta ka klub ka dei hadin sansnem ai ha ka shitrik jong ume arjarsan ha kampanu stadium ha kerta ka badang khat nyau snem ai langba ka assist jong u player bashar khai e jong kari Brazil Ronaldinho Henry kani ka dei tang ka kul ka banongkong la ong bahdin ba u Messi ula dep pan thep ya ka kul banongkong e ka jong u na ka banta ka klub u Ronaldinho ula ra hi u Messi ha ki terpeng ki jong u bat baro ki breu ki badon na po ka stadium Kampanu ki yeng ban ai ka jing yero ka bakrao Omslem hadin kani house nem arajan reu u Messi ula yo ban khor saya ka nam champion ye ka klub ha ka kop La Liga baru kum ka champion ha ka tournament jong ka champion league ha karta ka bakhat pras nem ai
haus nem arajar kendai pan hakajing yalam lenti jong ukuj Pep Guardiola u Messi ulala aban penyo hadu enreu teli ki trofi na kebenta ke klub kum kane kejing kur kusnam kampat don hapo ke history jong ke klub pan hakabakot jong uta usnem u Messi ulayo ro ya ke Ballon d'Or ke benengkong ke jong u kanam kum upeliar batbetam ha ke perthei te perlo kani kedai ke kena belengkot syapang u Lionel Messi u kana u babaro ki ong ba ungkot kabor Henry u kulalong penban u rang yele kai football besyar kai u ba ke perthei ke yo bansaki hadu kini kisngi ki pementa